Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Guru People Sengkmi Haringkat ke FKGGP Soara Circle Haka Khat Tarik Jemang Arajar Alpun Rio Kilalet Banyukendu Yu Chief Executive Member ke District Council Uba Winston Tony Lingdo Hakamra Trikam Jong U Haki HADC Nakliang Uba Reginald Thaba Assistant Secretary ke FKGGP Sengkmi Ulaong Bagajing Kendu UCM Kalong Hakabede Bagajing I Trading License Shaki Security Agency Kibana Shabar Bat kibabun ki khuan samla ki bala ut la nam namar ka jingsiu kam yaham nakaliang UCM ule thu shaka FKGGP bakibun ki security agency ki bade ki trai jila kim kot bor ban thap tanda ki bade na po ka sarkar pedeng nakaliang ki FKGGP kala pensngo shaki security agency ki bala seng da ki brio na po ka jila bakin snobha ban shimenta ban thap iki tanda ki bawan ling ba ka sarkar pedeng khnang ban te la kam me ki jingwan ki security agency ki banabar Mentakas ni wan kendu yau Chief Executive Member jangka KHDC hakabangi kum ka FKGP Sengkemi ni mansi ban wan chakani ka meet kujing kran hakabai bat ka kujing issue ya kini ki trading license jong kini ki security agency ki panabar hakabangi ba ka kujing exploit jong kini ki security agency firm ki panabar hakabaki bun bagi kun samla jong ki laut ki anam namar ba kajing siu kajong ki bajaka ika baki kut maki ba hakari tu kini department kalong ka ba haka department kalong ka he kata kadi ka private ne kadi ka public sector de haba syam ba hadin mengelak presko show CM habai de begani dan nakaliang kajong i yang ba namar ba ibut plat kini ki local kajong i ibam ju participate ya kini ki tanda kiba wan napo ki central government nakata-kata kubu kajing yaki nomor ba ila syam ba man bagi check ni ki tanda ning ba jam ila ba kini ki local security agency kim syam lala ban participate ani kim syam lala ban kot bor hak bidai ban yahap kata tandar kan tina kata-kata ngi nakaseng ngi wan pesko bang nong lo kejak awareness ban pesko kini ki security agency ki badan apo shlong ya ke baki la seng hi daki perdok persam jumi ba sobha bagin participate ya kini ki tanda tiba wan namba ka central government kang bangin la ban tek lakam ya kini jingwan dengan security agency pelabar te skoiru ba baki kut ikiredu long ki hapi banya long atpar bat kini ki pelabar kang ba kini ki security agency ki ba nabar kinumla banyo ikutilisan kang bagi numla ban participate apo ki jing hakini ki state jongi kan de lada pimenta pi persyang ban bangin khanglat ling ba kanika district council tu o ka semjing namar ba ki local jongi ki participate ya kanika tanda ke bawan apo central government tum ka jing yakan mane kolong bi balada dei namta ka security agency ka bahat namta kini ki private mo apo shlong ngila ki ban ai ki firm bana po shlong hi tiba ka ai ka jing ka balong tang di tawang central government ke ka ba nakaliang ka district council kam mla ban khangla an layo ko order ban issue yung license di nakaliang ka jongi pan ni ikarpat ya ka district council ba kam di ban ai tin license kan urada ga work order ki yo ro di ka di ban khangla di kani kang ba ki trash nong try muluk pinjok kay gini ka kam daga ngiyo ki bri jongi try ki ikna jungi hi ki batai kam security kinum sha exploit pin hagi ni ki beri pana ba Barok ki breu ki khmi yakalawai babha ki wat yakajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya mankasni kalong kajing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajok kabamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka jingshisha MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.